Kyrta sngew ngan dih roiñ video noh ïa ka ba ïeit la jong ka Tih Sohphan, Tih Phan. Oh, chi ong Sohphan la. Phan. Ngan pynji kata sngew bo. Kata ka video. Oh, ka dum ne. Pynji. Im, nang leh ïa te. Shu da tuid phan. Met ne met re ne? Met re. Hano? Te. Oh, ji bahar de. I pon re noi tat kan da khong de tuid la tu mana. Si mana tuid se ong. Ani. Nai nai ra ai se. Oh, jhur ro stai bha syntiew. Phuh. Ïarap ban tuid lang nga ne im. Nga kan war te da tuid phan u chnong ju tuid re da nai kata tuid tuid. Ji war re. Met war re phan. Met ap tia. Ta lai ta. De ta ta na mai met a. Oh, tuid kan war de nga tuid phan kan lep na karat hai beter sim man. Oh, noi hwe bha. Se ha chnong phi tuid phan re ma. Te tuid phan re ha chnong. Tuid phan chai no ena mei snai. Suk ena mei. Kata en phoi ate ban tuid re kata ro. Awen ter we do. Ibu met ter we arta chan ini ibu rit ni buan. Kata la dep hanu jaka we di na sa te we jaka. Sa han tia. Suk bha um ro jan ne shu pon pait la ha chung. En re nan ha we we jaka shu thied da ka machine. La chi ha nai shu thied da pait sa shu. I pon ha te dom. I lar ha chung um. Suk. Te um hu pon pait ana ap pynchi pynphai ngat. Te sar um ma suk bha shu tan ha toi ta jaka. Toi jing kata la dep tu jaka tu sa nai. Kan re nai hwe hwe re nai. Ka mai stai da ai kan riang sa mat ne ta kamera mo. Muj la. Muj la. Thung da tuai lat. Thung lat sa chisien. Awo. Thung sa chisien. Chnong phai la chnong la jong da ong thung sa chla. Thung lat sa chla. Ji bha re roiñ la jong en re men roiñ de roiñ la jong la jong. Ha jong sha de da no no kam chi lok mut de ban ïa tei lang ne da no no kam da de re da ka kam buret ne kam bu heh ne ka no no kam baroh chu ai jingmut lang ïa baroh ki bu sar ïa ne video long hap de ban ïa tei lang ne de re ban trei smen smen. Te pynji bha jan. Phan tlang ne, phan thung par tlang ne, u da heh re du kata kata shu long shu biang. Kat nai te la biang. Khyndew ro nai ka bha re. Te khyndew ha nai jaka, ka bha re mar ka long maw, bon bu long maw. Are na chnong chi, chnong chi de ki. Khyndew jam beit ta ka biang na. Buh ke na la aja, sa bret ke. Phut na baroh ni la. Phoi roh paralok baroh sa ïa trei lum lum beit shi lok shi para na nong de chnong shi. Para. Une de rongsun nuai roh thung rongsun. Thung lum bad rongsun, thung lum bad phan hane ju. Soh phan na nong chi. Rongsun. Kan rongsun ne bad man re ban toit trai la da la. Kan bnai ïa cha be kan bha re ten man te. Ne la chap bad tynrai bad ïa kan mut mut re tip. Ji bha re de. Ai enan mabur. En ine buna. En ine buna ta da thung ne ine man ine ne buna ne. Thung le thung ne ne shu buh diang da la da bit man. Habuh adu da mut. Heh bha te trai. Oh, ap bu bha nga ta ka kamera. Sa ka chla ta sa. Harta ian. Heh bha. Harta. Oh, ian na ko na te. Ka ktien chnong chi, ktien Rangblang ba dei ktien Lumdingan dei ka ïa pher mo mala. Kren kum kren ro da la kren jong kren nai kren chnong jong. Ta kren bit tat nong hanai nga ñiap re la da kren ktien chnong jong teng teng cho lap lap da ktien nai. Ai bu jlep la bat ayo ro noi kan lam na. Rong bu hap ïa trei lang lang te da ong roin tat we sa toi tat we man re hap trei lang lang te. Bad ka ba ïeit la jong. Ka ba ïeit ba toi la jong. Trei lang lang. Thus ndan ikan bat. Thung da ju. Bu thung mynchwa la, bu thung archiew. Mynchwa ong, hap ong ne mynchwa la, chnong chi ong archiew. Chi ong mynchwa. Mynchwa, ktien sor de, ktien sora, ktien sor de, shu ong ktien sor la, kdei ktien sora da. Ktien sora ong mynchwa. Ta phi poi jan nai jan lo khein dang. Poi nai ne dang be ong de mynchwa dang be pher bad ktien sora la be srim no. Chi de archiew de. Archiew. Pynchi ke. Ta thung wei cho arta biang la ne, cho nong wei. La biang mo thung wei, thung wei da cho arta la biang la cho nong wei da. Ko da du nong se ong re cho nong la cho nong wei. Biang. Ye ke bu du nong te. Ong re, bu cho nong la cho nong wei, shlukut ra, li re. Cho chi du khot ne, chi. La ko na biang pe. O, sa hanai thung, thung phan hanai ong ki. Thung soh phan hanai ong chi. Ju ai dawai ai ïa re da la ha chnong da chnong chi chait ai beit ïa dawai. Tat khyndew loi beit hanai la ha chnong chi chi ai. Dawai luria chi ong, dawai luria bad ti kpe lem thang saw eit masoi ro chi ai da. Chnong chi. Hanai shu thung beit tat khyndew loi da. Tat khyndew loi. Ila man trai ne mutui. Toit na man la re, la toit lum ti, toit lum na baroh, thung na da be. Thung na ju, cho da ju wen te, la chinchar ta de. Ne le kelong khyndew siap. Khyndew siap. Ka cho khi be ya kamera namar bu cho ayo re da ta da. Cho pynbiang re. Ai, sendei ne linya. En re, en re wei ya. Nyaw ne. Ta de du nong ta de. Palong khyndew siap no jima de ka bha re. Ta de. Hanor kum bha re nai sa. Ne ti bu cho ai um bha re ne. Jong ai um ong e re jong ai um. Do met man met met re de slem na. En ta nan hnoi shi jaka te du nong. Du nong bha en cho phan re hnoi de. En phan re. O chi ta thung phan hap. Ha jong sha phui thung tloi bi we ne sla. Chiliang. O hap thung chiliang ne. Ut ti ki khmat khmat ne. Kano no kam hap dun en kam beit ban pyrchang beit da la pyrchang de. Ki jong eh ro ting ting de no hap ïa kynduh beit te jong eh bu hap pyrchang da la pyrchang la kan ne ban leh lem no ka jong bakla da la bakla la man re la or sap kan no anta beit. Leh lem no la man re. Man re chla la or man beit la or leh shle beit. Pyrchang si pyrchang. Di eh chiat de. Hanai de sibang por tlang wen de por chur de ani ka dum liput de jiwer de. Chnong thaw ni kan ore no no. Chu dum liput por tlang por ye de sibang na. Chai ye. Por lichur de ani. Man re. Li te phan ya. Dha bru. Ïa wei thied phan thung no phan wei wei. Thied la thied ti phan chet jong ta na. Phan chet jong ta tu thied jong dikhar tak mut wei phan dikhar. Oh phan dikhar ta char phan phareng. Thied phan chet jong ta sa chu ut chini ti khmat khmat ba. Oh noi ni phan tlang wei bu muj muj da wei phan tlang noi. Phan tlang phan so phan mit 5 minit nong chi thung. Nga chu ilam at chnong hane wei la nga chu ilam. Ïa noi nga chu ilam ne la bad hati por ilam nga dang chu toit de to ïa dang chu toit bad man thung re la muj la muj de muj chu muj slem trai. Noi de bad man re ban toit. Dang chu muj de. Chu test te uwei chen ta u long na. So phan 5 minit, so phan tlang na nong chi. 5 minit te chet. Oh 5 minit te. La oj bha. Bang ro bang bha. Bang bha ne. So phan 5 minit tharai baroh baroh tharai kan nong chi phan tlang. Oh da chet da tu da phang. Den kam kerki chet da tu so phan ne. Noi wen da chitan rai nga ilam chnong. Ha chnong ro dang shu toit de sam thung re noi ong tharai muj re. Taba la slem la thung la kata dang muj kata de bu. Bad de re por bu muj de namar dang shu toit de dang hap bu slem shu da en ti bu la de ban thung man man thung pa de ki muj kuloi. Nga jan dep. Khyndew en tew dan nya. Ka long eh dah nai por toit sla ro ka long eh dah khyndew eh nai. La. Ich sniang en kam thied mo ich sniang. Isa ai mo tai bru. Ta de ich sniang ro en kam thied de chnong chi mo dikit chi galia ki ai beit. Ka free de ich sniang na smut. De ich masoi de chet chet ngas ni de agar ta ro ki thied la ne ich sniang. Kan rat de. Da thung no de. Ich sniang re man ya. Tu nong bha anu jaka na jaka de long de long kdew chi ap lem no trai man bha re ta so phan ta phan no. So phan phan. Keren bon jait la lar bon jait ki jaka de la. Hati la lar bon jaka de hap ken chu ken khle la ram ram. La jan dep. Thung ang mei chu dai chu tadi thep ich masoi ich sniang ra anjong ta sulong ka be man bahre yo snan ich sniang sung chi. Ich sniang ka chu he ta thman chi ne he ta ni thman no phe ne. Ane nga sngew nga sngew yo. Met re ne. Ki bu kwah ban thung so phan ne ong de phan ne so phan ne. Da chok da best bha da thung da ka ich masoi da en masoi. Da ba da thung ich sniang teng teng u. Thonong da ani jima. Kba bha. La heh bha kba bha la. Ka jong met de duna ka jong heh de jong kba ne ong. Chi. Tang la bu shu leh bida. Masoi. Ai. Phan si e. Kper chok kper re da bu he ai kper bu na bha. Kba en re kper kba. Halong nan ha mynshem chi shu ong no atwar ham chem. Da la kba e jaka ki snai la sa ban thung da. Apa chi? Ta i phan ne man da i re. Iti buna sa dang ong da thung diang ti buna ma iti da kha kan man re da thung ha. Man da la tu la tu la tu. Ing chop ala sa man na. Chop ala bad i ra. Chok ta tau ai. I khin ar ni nor tu ban tau ta en ar tynrai ar ni nor o eh. Ar ne tia ban tia. Tia ban nai. Tia ska thung lum bad rungsun. Rungsun de kan dang slem tharai rungsun man toit tharai. Ai, tia de. Ka dei ka jaka ne lem no, nai ne lem no de ka long do ye jo cha ka dem. Ntau ta kaba de la, ne de ai um re ben ntau ai um beit la, nai ai um re. Por tlang, namar nai por tlang ki pher da bu thung por tlang re na na chnong chi thung hai ti. Hynne por la dep thung trai chung chi la thung ta la thung or man por. Ma step te la ta hanai thung chi la por tlang la man toit kata te. Ïa nong trai bu la dep toit la ro trai mo en re la en ong bu la toit. Bu dep toit. Bu la dep toit la jela. Namai. Hala jong thung jong thung kloi trai. Chong jong thung la toit la te trai. Hala jong thung jong thung kloi ne. Nga mut phan la. Baroh la dep kata joh tat noi. Thung tat ar lang de nga ïa puh tat ar lang. Sa ta dawai ware ta ïa ware shu ta thang saw na nong chi ti shu thut shu thang da khynrah sa leh da tiu thang saw na nong chi leh da khyndew mo mala. Khlem en kam dawai en kam ïa ïa re de. Tat ar lang kham kut de joh tat noi. La duh jong kyrmen lypa noh jela por. Bad toit re de, bor bad thung re de. La duh jong kyrmen lypa jynjar. Ngan pynkut noh noi trai. Ne kane video paralok trai se sa leh. Vlog lot sa hawe por kata la pynkut noh noi se. Ka da ai jrong eh lo jynjar la en viewer de mynsar ah. Sa snai sa i mynsar. Ki bu peit ki la thait te. Pynkut noh noi khublei shibun i. Khublei ai khublei baroh i bu sar ne video. Khublei shibun.